Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. से बातें कर रही है यहाँ रहते हैं चलो आपका क्या प्रॉब्लम है मुझे प्रॉब्लम है कि मैं इस रोड पर 1 घंटे से ज्यादा खड़ी हूँ क्यों खड़ी हूँ कहाँ पे वहाँ व्हीकल है आपका चलो आवाज कम करो Kala sapriang ka video jang ka way ka kentai brio kabala Thalaiñ ting ya Myntri Sorkar bat ya ki pulit namar ba ka sakun ha ka Pyndheng kali na ka daw ka jing ya rally bat ka jing Khie jang ki dekat ka BJP ha ki Thalaiñ Worli ha Mumbai ka ni ka kentai brio kala ya pen inia bat Myntri ka Sorkar Maharashtra u Girish Mahajan bat kala kenno badai ki dekat ka BJP ki ba Pyndheng ya ka ba kala do kam do jam na ka daw jong ki kani ka jing Khie ka ba ka BJP kala pelong ha ka sengi hat majai ban persya ya ka jing bomla ban ajing menjur ya ka Women's Reservation Bill lani ka Nari Shakti Vandhan Adhi Niyam kadai ka jing Khie jongki dekat ka BJP ban pen i ya ka jing persya ya ki seng ki badan ha ka yang persya ki bom shim la kersyan ya ka ni ka bill ha ying dor barba kari ha ka dur Khie ka ba la sapriang ha ki rensan social media ka ni ka kentai brio kala bitar bha bat ka tur syabadan Myntri Sorkar upatang keren sikilap thai kubor bat kala ong mi no nang ni pia Pyndheng kali bat kala ongru ba balai bagi Khie hapdeng surok halinti ya ki brio bat kala ong balada ki kwa ya Khie Leit Madan ba keluat ban ong penthot ya ki brio kat kum ka jing batai ki lat pathai kubor na Mumbai kila ong ba ka dei ka Longkmie ka bomut ban shau khun na skul andrai kala sakut de ki kenta na ka daw ka jing Khie kala Thalaiñ ru ya ki pulet ki bawan penjajaya ka seng kongres ru kala theteng ya ka BJP ba ka penthot ya ka lek kawan jong ki pat ba इकडच्या महिन्यामध्ये गाडी चलावा with your fucking photo opportunity okay या सगळ्या गोष्टी आपल्याकडे मध्ये 5 मिनिटात आपला one hour we've been waiting standing there जरा का माईकचा आवाज थोडासा वाढवा हां बढ़ाओ yes I want the fucking traffic moving. Wherever you want to fucking shout, वहाँ मैदान में जाइए, रोड पर नहीं. मैं यहाँ पे 4 बार पुलिस से बात कर चुकी हूँ. Listen, enough. Get out of here. You want to shout? There is a big field there. Shout there. Shut up. मैदान में जाके बोलिए ट्रैफिक को रोकते नहीं ओके गेट आउट ऑफ हियर डिड यू नॉट अंडरस्टैंड अरे जाइए No, what is wrong with you? There are hundreds of people waiting. There is an empty ground there. There is an empty ground. Yes. Get out of here. मैं बात करता हूँ मेरे से कोई बात नहीं करेगा यहाँ से इस ट्रैफिक को हटाओ किसी से बात नहीं करनी है यहाँ रहते हैं चलो आपका क्या प्रॉब्लम है मुझे प्रॉब्लम है कि मैं इस रोड पर 1 घंटे से ज्यादा खड़ी हूँ क्यों खड़ी हूँ कहाँ पे वहाँ व्हीकल है आपका चलो आवाज कम करो We have ensured that no construction will be allowed, and hence even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. La khot e ka snong no ngi kwa yo sngo bhan ka snong de la khot ka la yat ki la pen sngo hi na snong ki mat jong ki if they keep apprehensions jong ki don hi convey bet ya ki ka stand jong ka tourism department mangi nam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban pmi ki kam ki jam jong ki breu jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala ban wan kane kawai ka project ki don menta hang ne pb ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pet yang to kanungut ki ba yo kam to bon ki local hi Government has made it clear in the agreement
that no structure is going to be allowed in the island. Kanu ka commercial unit ka bawan Hangne ha ka jalla kadon kata kendon ka 90% of non-managerial posts kan let shaki locals, 50% managerial posts ru kan let shaki local. Other than that, ka shulang tang kata, let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namarba ka ka bapi amnot ngiru Hangne. Shuaban take up yung project. Day ban sutu bakla. Habang warra yaki investment. Habang warra yaki bakum kini project. Nget yang nga opi kabakaduk kajing mentoy. Kanlong yangi ki kon sama. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.